Khublei phi iwei pa iwei. Sha kane ka Men Faithful and True Channel bad kane ka Divine Mercy in My Soul. Mynta ka sngi lai tylli ki diary, nombar 95, 96 bad 97. Jong ka Sister Faustina. La shim na kane ka kot Divine Mercy in My Soul. Bad ka nombar 95 ka ong kumne, ka la thoh kumne: Ka jingtip ba kham jylliew shaphang U Blei bad ka jingsngewtriem jong ka mynsiem. Ha kaba sdang U Blei u pynpaw ïa lade kum ka jingkhuid, ka hok, ka jingbha. Kata ka long, kata ka mut, da ka jingisynei. Ka mynsiem kam lah ban tip ïa kine baroh ha ka shisien. Hynrei ka tip khyndiat pa khyndiat lyngba ki pliah ding barit lane ki jingtyngshaiñ ki barit. Kata ka long, ynda U Blei u wan hajan. Bad kane kam neh slem namar ka mynsiem kam lah ban shah ïa kum kata ka jingshai. Ha ka por jingduwai, ka mynsiem ka ïoh mad ïa ka jingphyrnai jong kane ka jingshai kaba pynlong ïa ka ban ym lah shuh ban duwai kumba ka ju duwai ha ki por mynshuwa. Wat lada ka pyrshang katba lah ban pynbor ïa lade ban duwai kumba mynshuwa, hynrei baroh ka long lehnohei. Ka long kaba ym lah shuh ban bteng ban duwai kumba ka ju long mynshuwa ban ïoh ïa kane ka jingshai. Kane ka jingshai kaba la ktah ïa ka mynsiem ka im hapoh jong ka. Bad ym don ei ei ruh kaba lah ban pynlip ne pynrit ïa ka. Kane ka jingphyrnai jong ka jingtip ïa U Blei ka khring ïa ka mynsiem bad ka pynmeh ïa ka jingïeit ïa u. Hynrei kane kajuh ka jingphyrnai ha kajuh ka por ka pynlong ïa ka mynsiem ban tip ïa lade kumba ka long. Ka mynsiem ka ïohi ïa baroh kaba hapoh jong ka ha ka jingshai kaba kham khraw. Bad ka ïeng ryngkat bad ka jingsyier bad ka jingsheptieng. Hynrei kam sah ha ka jingsheptieng, hynrei ka sdang ban pynkhuid ïa lade, ban pynrit bad ban pynlong hapoh ïa lade ha khmat U Trai. Kine ki jingshai ki nang khlaiñ bad ki nang bun sien. Katba ka mynsiem ka nang khuid bad kham stad, katta kine ki jingshai ki rung jylliew shuh shapoh jong ka mynsiem. Hynrei lada ka mynsiem ka la jubab hok bad da ka mynsiem shlur ïa kine ki jingaiei babha banyngkong, U Blei u pyndap ïa ka da ki jingsngewbha lane ki jingtngen jong u, bad u ai ïa lade ha ka rukom kaba lah ban sngewthuh. Ha ki katto katne ki por, ka mynsiem kumba ka rung sha ka jingïajan bad U Blei, bad ka sngewkmen bha ïa kane. Ka ngeit ba ka la poi lypa sha kata ka kyrdan jingjanai kaba la thmu ïa ka. Namar ki jingduna bad ki pop jong ka ki ïohthiah noh hapoh jong ka. Bad kane ka pynlong ïa ka ban pyrkhat ba kim don shuh. Ym don ei ei kaba i kumba eh ïa ka. Ka la kloi na ka bynta kiei kiei baroh. Ka sdang ban ryngkoh ïa lade ha U Blei bad ban mad ïa ki jingsngewbha ba kynja Blei. La rah ïa ka da ka jingaiei bad kam pyrkhat ba ka por jong ka jingïaleh bad jingtynjuh kan wan. Namar la don bad U Blei barabor. Bad ha ka jingshisha, kane ka jinglong kam neh slem. Kiwei pat ki por kin sa wan noh shen. Nga dei ban ong hangne ruh, hynrei ba ka mynsiem kan jubab kham hok ïa ka jingaiei ba kynja Blei. Lada ka don u nongsngap phla, uba tip bha, uba shemphang bha, uba ka lah ban pynpaw lut ïa baroh. Diary 96. Ki jingtynjuh kiba U Blei u phah sha ka mynsiem kaba u ïeit kyrpang. Ki jingpynshoi bad ka jingdum. U Soitan. Ka jingïeit jong ka mynsiem ïa U Blei kam pat long kumba U Blei u kwah. Ka mynsiem kyndit kynsan ka duh noh ïa ka jingsngewthuh shai ïa ka jingdon jong U Blei. Bun ki jingduna bad ka jingbymjanai ki mih ha ka. Bad ka dei ban ïaleh pyrshah ïa ka da ka bor kaba jur. Ki pop jong ka baroh ki khie khlieh. Hynrei ka jinghusiar jong ka mynsiem ka long kaba khlaiñ. Ka jingtip ba mynshuwa shaphang ka jingdon jong U Blei ka kylla sha ka jingpjah mynsiem bad ka jingrkhiang mynsiem. Ka mynsiem kam don jingsngewbha shuh ha ki kam ba kynja mynsiem. Kam lah ban duwai lymne ha ka rukom ba mynshuwa ne ha kata ka rukom kaba ka dang sdang ban duwai. Ka jingïaleh hangne hangtai hynrei kam ïoh ïa ka jingsngewhun ei ei. U Blei u la buhrieh noh ïa lade na ka bad kam lah ban ïoh jingsngewtngen na ki jingthaw lymne uno uno ruh na kine ki jingthaw u lah ban pynsngewbha ïa ka. Ka mynsiem ka thrang eh ïa U Blei hynrei ka ïohi ïa la ka jong ka jinglanot. Ka sdang ban sngewthuh ïa ka hok jong U Blei. Ka sngew kumba ka la duh noh ïa baroh ki jingai kiba U Blei u la ai ïa ka. Ka jingmut jong ka ka dum bad ka jingdum ka dap lut ïa ka. Ka jingshitom kaba ym lah ban batai ka sdang. Ka mynsiem ka pyrshang ban batai ïa ka jinglong jong ka sha u nongsngap phla pop. Hynrei ym shym la sngewthuh ïa ka bad kane ka pynmih shuh shuh ïa ka jingkhuslai kaba khraw. U Soitan ka mut u la sdang ïa la ka kam. 97. Ka jingngeit ka sdang ban kyrbeh namar ka jingïakhun ka long kaba jur shisha. Ka mynsiem ka pyrshang katba lah ban ïaineh ha U Blei da ka jingkwah jong ka. Da ka jingai jingbit jong U Blei, u Soitan u nang leit shakhmat shuh shuh. La tynjuh ïa ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Kine ki jingpynshoi ki long kiba shyrkhei. U Blei u kyrshan ïa ka mynsiem ha ka rukom kaba jar jar kumba ym lah ban ïohi. Ka mynsiem kam tip ïa kane, hynrei lada ym long kumta, kan ym lah satia ban ïeng skhem. Bad U Blei u tip bha katno u lah ban shah ba kan jia ha ka mynsiem. Kaei kaban jia, kumno kan jia, haduh katno kan jia, U Blei u tip bha katno u lah ban shah. Ka mynsiem ka shah pynshoi ban ym ngeit ïa ki jingshisha kiba la pynpaw bad ban long bym ïathuh hok ha u nongsngap phla pop. U Soitan u ong ha ka, peit, ym don mano mano ba sngewthuh ïa pha. Balei ban kren shaphang kine baroh? Ki kyntien kiba pynsheptieng ki sawa ha ki shkor jong ka. Bad ka sngew kumba ka ïathuh pyrshah ïa U Blei hi. Ka ïohi ïa kaba kam kwah ban ïohi. Ka ïohsngew ïa kaba kam kwah ban sngew. Bad o ka long kaba shyrkhei ha kum kine ki por, lada ym don u nongsngap phla uba shemphang. Ka mynsiem ka kit marwei ïa ka jingkit baroh. Hynrei dei ban pyrshang katba lah ban wad lada lah ïa u nongsngap phla pop uba tip bha, uba shemphang bha. Namar ka mynsiem ka lah ban khyllem noh hapoh kane ka jingkit bad poi haduh ka tmier jong ka riat. Kine baroh ki jingtynjuh ki long kiba khia bad kiba eh shisha. U Blei um ju phah ïa kine sha ka mynsiem kaba ym pat la shah pdiang sha ka jingïajan kaba kham jylliew bad u, bad kaba ym pat mad ïa ki jingsngewbha ba kynja Blei. Nalor kata, ha kine baroh U Blei u don la ki jong ki jingthmu kiba ngim lah ban sngewthuh. Bunsien U Blei u pynkhreh ïa ka mynsiem ha kane ka rukom na ka bynta ki jingthmu jong ka lawei jong u bad ki kam kiba khraw. U kwah ban tynjuh ïa ka kumba tynjuh ïa ka ksiar ban pynkhuid ïa ka. Hynrei kane kam dei satia kaba kut jong ka jingtynjuh. Dang don sa ka jingtynjuh kaba kham khraw, bad kata ka long ka jingïehnoh thylli lut jong ka mynsiem da U Blei, lane ka jingïehnoh pura ïa ka mynsiem da U Blei. Te ïa ka jingtynjuh jong ka jingtynjuh ngin sa ïa pule ha kane ka taïew kaban sa wan. To U Trai un ïarap ïa phi lyngba jong kane ka jingim mynsiem jong kane ka Sister Faustina Bakhuid, bad kaban ïasaid lem ïa ngi ruh ba ngin long barabor kita kiba aiti tlan ba shaniah pura ha U Blei, bad ba ngin leit wad barabor ïa ka jingshai jong ka mynsiem jong ngi ha ka jingdon jong ka jingtngen jong ka jingshai ba kynja Blei. To U Trai un ïarap bad un pynlynti ïa phi ha kane ka lynti jingïaid jong phi.